Mentaka step ngadon bat ikong ibasyang basa kasnong walengkat bat iwan chen jonga ban bu we ka jingkapat he badai bat ka jingsem shitom jong i te mentang ini askong na shisndon ya ka jingkren jong i bat ya ka jingkapat jong i ha badai bat ka jing shitom jong i yo don mano mano re na pedeng jong pi ki bala ban yarap ban i ban terong lem ya ka jingya jong i te mentang yo na shisndon ya ka jingkren jong i kong kalau kuno kong ka jingya jong pi mình con tu lòng bằng á lòng khơi sụt thì phi bu khơi sụt nó ra từ lòng là áo xì hay dừng là thiệu là áo xì nàng ta đi nàng ta step xì ba lai pan ô ông si tầm ô ông với lại cũng nơ ngà bắt ông với lại sibil ngà khăn tam sibil là bụi thuốc ông dan hi tharai ki pralap prajal pen ilem ya ki pindang step ki nyo baje la po chatei la sim slim manga ông le ha ka kamera alfuar le doktor panggumno ông aso so nang no ông na belum te poi hana sedem na sim not ông kata hadina ta phi mun thia na phi mun cindawai ta ông na mun thia phi doktor na ba sitam eo ta hadina ta ông ta apsipang hadina apsipang ta utau nong no la ajin thia anta la sai ke sungi kum la sai la ki doktor la scanning shwa la scanning ginanta cùng là si suy su ông bên đây thì học đại su lan tầm jur rồi có doctor nga bajen jal nga su belasni mà nga itu ada untuk tang su mi ni tang iki spa lun dong ya ting tambah bam ke tambah bam kham tam le cũng bảo ông nợ nyu đây nyu em còn cái mai có gì nga su belasni ke ba ai ki breu để dapat dan ông buat nông yarap ngah ông yêu đầu bà con lại cũng nợ ba cả ông bạn thêm nhiều pizza cũng là để học thợ đào ai cái doktor nhiều pizza để ngah ông này lại cũng nợ để học vật lạt ông học vật lạt mình tới bằng giờ em cái mana cái business này nhận chim đào ai là ai cái nó sẽ đặt chim đào ai để ngah chubat thì bà bu và nhú giờ thì pin thịt đau hay te kung bangai i mata phi yo ka jing tho no doktor dai ne đây doktor yu ba jing tho ai phi ba phim la ban sumar mo dem kam ka jirap na ki wei mo ha badai bat ka jing sumar ba kham shakmat ba kham biang doktor kelan bây giờ ông thì bây giờ làm tiếp ngang mi thọ các con sla te long chu ông doktor kelan atau ngan pej ma atau shiti ba pi ay ngam pat pej ngam pat itu shiti ngan pulim tas phang ma ta ka iga balong matang mut pi shu di dok bai le tua dok bai chu tua dok bai pi perkat pin mi ni tangi khasam spa sia ja lalu tapi tang be bam ma ta ilok jong pi don hai man ta itu na hospital tang Malawan ni bum yo pisah sen thi dawai ta yo span sumar ma yo chu sumal phak lu chu lan tapi phak lu chu lan do ang ngan yo pisah ang ni perkat pi la chu ngi pli de mun ta chu thia ma jing thia be ni kata ka so ta la chu be nan ka sngi hi ta pi ong da ban ju bam nong no bang chu bam jing bam sa tan ta la ngoi ta la mi lang tang rong ka bam kumut tang khandet ka mi na di ka umre mi barak mut ndai ta khandet ma barak kumut ka ba ngoi kumut kami lon barak ai ba jing ya jong ilom ta ma te utau doktor ong dabe hospital palit be shan sau lan hospital lan thia be chi bên này ni ông cô doktor nga New York nga tang chi phoda ya la ong yo sai ken matai kamai barin ma ka jing ya khát thì cũng đang chạy đang eo pli lại ai luôn người ta nghĩ đó là spa là ai eo đó là spa thì nhượng nó kinh phi dai ka jing ya phi te mata ba pilih terwa dok kumni kemud tharai pila tharai ban yo pelang khnet kan sai đi ngam nhựa rồi phi
nalor ka bang badi kan ya pio siknya kan soi Nalol ba dinga. Nalol ba sim nga uto ra hap siu nga uto ba sim ru ndei de ba ong ai pisana nga. Simu kuna pat siu pat nga ten yo nga ngai ta ngisi hajar nda yo nga. Da yo ngisi hajar. Ar hajar bang yo nga kata ta. jar taman dom ta nang ikarmen scam kong da mo lengba kan video mo ki pai ba ki pa video kin yu kan ya imo ga jing system ya jing system jopi bat ki la ru ban yarap mo tengaru nak leng jonga ngan pu ga jing karpa na ki tanpa nga hab an pulis wa ya tu ka city ke ba ai tu i doktor mah hab shak ni mah teman kulino ya ni ga jing tho pen shisha ma habedi bat ka jing long jiman jong ni ba Phlansing Kharari. To whom it may concern, this is to certify that Shri Phlansing Kharari of Peninsula was admitted in Civil Hospital Shillong on 18 January 23 with complaint of difficulty in swallowing. He needs further investigation and treatment, and they told that they cannot afford as they are very poor. It will be of great help if they can get financial help and support for this further management, though we are trying to help him from our side as far as possible. Thanking you. Yours faithfully, Dr. K. Karumnoi, Specialist ENT. Den bang i ka ikan jing thwa ba wan now Dr. Karumnoi te ngasau ba la dan mano ki ba dan sem ban yarap lem ni kong bakin sobha ban yarap lem i lani ban poi syak tolong skor jong tu ki badan mesti maniaram wat nakaliang jong kinoylam jong ni kathan jong ni ma kumju ya ki breu ki ba kham yo kham kon ya ba baro kini kinoylam ladaki dan kata ka jins dai bakin yarap lem ye ni kong kumbang la yo sha ni ka jin sha ba utanga jong ni menta udan ha jiti apang ba yo ya ka jin sumar ko piang mar nakadaw jong ka jing tu nakadaw menta udan hani ha walang khan ni sha doktor la pha ye tengah jini kong ba inlet sumar hani ha wulan hospital namta ka jing sumar ba khambiang rei nakadaw jong ka jing jinja nakadaw jong jindura jong ka pisa iban se ban phai na shwa shi ban yo ban pelang ka to ni pisa le kong balong menta i ba ka kamai jong ini kong entah struado nak wei ga shnong shoi shnong pe pi ni ka kho jong i menta kalong ni te ini akan no namar lari ye tho angi balada ladai im shis padanga ha shingi ru i hapat ban pelun kapang gadi ma guman la kasni kablong besu i ban yo kata ka pisa ban pelang ban pak sumari tengah jong ni te hakum kani ka benta ngaso ba kumnilam jong kani ka we foundation na ka parit ya pi ki no shnong nakar parit igi pajba jong kari kasi bepet ya kan ya ni video jong ni bala daki don kata men se man yarap le ni kong ba pin sobha ban yarap le ni kong ide ba shong basa ka shnong walang khan ba pilaru bani kendoi kamta me ni no shnong jong time reward jong ni dan mano ba kwa yarap igi la ban bani kendoi ha shnong walang khan lani lemba jonga kumbu sharman jong kanika seng we foundation Siapun kod bo ka jidwa ye pi barok pe page ini video jongi but next time ba ulai unkut ku ko do ye pi ba pin sharp pin klan ba pin yo shibun ka jingka ku kumba pila la sna ya ki breu ba shem ga jing sinjar jing stom blai ru no me ye pi unkut ku ko do ha bun ke liam te soba yarap lem yani ikong idon kam sha ka yarap but ka yarap ka kawan leng ba jong pi to soba yarap ni kong ku be shibun ku be pi barok pe video jonga